Yaro you try. Hallelujah. Hagane ka por ba menta. Ngan ya thu ipi. Ki don na preng yung pi ki longkmie. Pi mat jingeh. Pi kendu jingeh. Pi shem jingeh. Ka jingem ka jong pi. Pi yam. Pi jau umat. Pi thang ka mense. Pi jau ki umat. Pi yam. Pi thang ka mense. Namar ki jingeh. Kau pi kendu kau pi mat. Kau pi shem. Haga jingem ka jong pi. Haga ka por ngan ya thu ipi. Uman sim jong try. Uman sim makoi. Uman sim jong belai. Upan ki ka dok not janga. Upan ki ka men sim janga. Bangan yeng haga ka por ba menta. Ya ka bangan yok ban pendam. Ban bu haga jing duai. Ban kershani pi. Haga jing duai. Ngakan tu ipi ko ki longkmie. Lada pi pediang kan ga jing duai. Pelai ka por ba koridor champi. To shim ne ga kabu. Pediang kan ka lat ka bau try. Ka bau blai. Upli. Kumne ka bangilong menta. Snobha. Shong na ka jaka ka ba fiton. Shim bentalang bat nga kan ka por. Ya pendam lang bat nga kan ka por. Haka jing duai. Ya ka bangin yok ban. Tershan ya pi kolong kami. Ya ka bangan yok ban pendam ka jing duai. Ya ka bangan yok ban bu ka jing duai. Na ka banta jong pi. Ki badan kam shisha. Ya ka jing duai. Pi tiap na am. Una ublay bangi shikre. Una ublay jonga jong pi. Uba ik jonga jong pi. Ba ulang utray jongi. U Jesus Christ ubana Nazaret. Ublay ulong ba daplot haki jaka baro. Naga jaka ka ba fidon. Naga jaka ka official. Ublay udon bat pi. Ublay itu utip uyo i jing jong pi. Uyo ilut baro ki tit snam ke jong pi. Utip ega jing perkhat jong pi. Utip ega donot jong pi. Utip ega mensim jong pi. Ublay uyo ilut baro. Nga ong yi pi. Kolong kami. Hasua bangan duai menta jong pi. Hasua bangan pendam ga jing duai na ka benta jong pi. Pek ngan ong yi pi. Ga jing em ga jong pi ba pi mat. Ga jing em jong pi ba pi kendo. Ga jing em jong pi ba pi shem. Tang ki jing sudah. Pi pai shi ka ying tang ki jing Pi pai shi ulok ro tang ki jing Pi pai shi ki kon ro tang ki jing Pi pai shi ka jing don kam ka ing ka sam jong pi ro tang ki jing Nga ong yi pi. Pi yo i yira de ba ka jing em jong pi. Pi light na ka way ka jing Once ka way ka jing Pi job e ka way ka jing Once ka way ka jing Pi yo i ba ka jing em jong pi. Kim ju kut ki jing Pi yo i ba ka jing em ka jong pi. Kim ju kut i ka jing Pi light na ka way, one na ka way, light na ka way, one na ka way. Ka jing em jong pi ka don ba apring jong ki jing i ki jing Nga ong i pi. Ki jing go pi mat, pi kendo ha ka jing em jong pi. Ublay tip lot i ki ne baro. Tang ka way. How pi long ki ba suspa ki jong try. How pi long ki khun jong belay. How pi long ki ba eat ki jong try. How pi duai show belay. How pi kerpat yo belay. How pi pai show belay. What ong yo belay. A belay. Pelai ki jing jong Lada pi ong a belay pelai ki jing jong Lada pi ong a belay pelai ngan ki jing Ben kan riak ngan ki jing Kata ka jing duai jong pi. Ublay snob ha. Cham snob ha kata. How pi mat ga jing pi kendo ga jing ha ka yin ka sam jong pi.
Hagi kuan gi kiti gi jong pi. Hau lok jong pi. Ki jinon kam gi ngasam jong pi. Tang ki jingeh sudah. Hau pi yat lenti hagi ke selakan do pertai. Pi kalong tang gi jingeh bat ke jingeh le aga jingem ga jong pi. Kum no pin pai syo belai. Kum no pin kerpat yo belai. Kum no pin duai khmat jong trai. Kum ne nga ong ipi. Hau pi wan hau belai. Pi wan daga jing duai. Hau pi wan hau belai. Pi wan daga jing kerpat. Hau pi wan hau belai. Pi wan daga jing snowrit daga penrit. Pi wan hau belai namar pi don kam jingera. Pi wan hau belai. Pi don kam. Ban yo now belai. Kene kwe ban pan no belai. Ke jingeh pi kendo ke jingeh pi mat ke jingeh pi syam ke jingem jong pi. Pan no belai kene kwe. Pan no try ka bor. Pan no belai ke jing pun syait bor. Pan no belai ke jing kersyan bor. Pan ke jing rap no belai ka bor belai. Ang ablay ay boring abangan job iki jingeh. Ablay pun syait boring ngayeng yale iki jingeh ngan job iki. Ablay kersyan boring ngan yeng ban yale iki jingeh ngan job iki. Pan no belai kita. Om dir ban pan no belai. Belai wen ke jingeh jonga. Belai pelai ingan ke jingeh. Pitip dah. Kat bagi nang imhi hakan ke dok. Kat badang sak ke jingem jingi hakan ke dok. Kat ba pidang ring mensim. Kat pidang tan mensim hakan ke dok. Pinam lalai ke jingeh. Pinam lalai ke jingeh. Pirius pak sekat no kat noro. Pinam lalai ke jingeh. Lada piduk kat no kat noro. Pinam lalai ke jingeh. Pin om lalai ke jingeh. Kat ba pidang ring mensim dan tan mensim hakan ke dok. Kat ba ke jingem kadang sak hakan ke dok. Nginom lalai ke jingeh. Ke jingeh kalong. Ba pin lalai ke kalong. Onda uan utrai Jisu. Onda Jisu man syawi pi. Pi eno ani ka dok. Unilami pi syalayin. Ka jakau pun kerak pi. Hakai hima ka jomble om dan jingeh syu ang ka Bible. Hakai hima utrai. Om dan syu ka jingpang jing sitong. Hakai hima jomble om dan syu bakran ben ya fi. Hakai hima ka jomble tang ka jing sok. Tang ka jing kemen. Tang ka jing hot. Bat jing imbam jukot. Tang kata ka jing ya syak kemen ben. Hakai hima ubelai. Dait ke daw nang ni ke slakan daw pertai. Nang ne pertai. Ni ya lenti. Ni im hakan ka dok. Ni nam lak lai ke jing ah. De kum ki ba eat ke jong belai. Kum ki ba suspa ke jong try. Kum ki ba nget ke jong belai. Kum kita ki nong but ke jong try Jesus Christ. Na ong yi pi. Hau pi mat jing ah. Hau pi kendo jing ah. Pi shan jing ah. Haga jing ah ke jong pi. Piri ba kata kalanti wa pi yai. Ka kim palat. Kalanti ke jong try pi yai. Ka kim te. Ka kata kalanti ke jong try. Om dia ban ong yo belai pelai ingan ke jing ah. Wen ke jing ah jong ah. Ong yo try. Ablay ay boring ha. Pipan. Ka bor no belay. Ublay ay. Pipan ka jing kersyan no belay. Ublayan kersyan ya pi. Ublay no makloy. Pipan. Ka jing arap no belay. Ublay kloy man yarap ya pi. Una ublay bang isyakuri. Om day ublay bakalot. Ublay bayo snyaw. Ublay ba syak skor. Ubayat haswa jong ha. Ubayat haswa jong pi. Kapten jong ah. Kapten jong pi. Unong yalam jong ni. Uta utrai jong ni. Uba kamat. Uda Jesus Christ. Umensi bekhoy. Uba hikai ngai pi. Baniyay. Haka jingalam. Ka jong Jesus Christ. Nga ong pi. Ka Bible ka kuran ni. Gospel jong Matius. Nyaw dekot ka bat nyaw. Ublay ong. Lada pi pan. Nga ai. Pi wat. Pi syam. Lada pi tit. Upli ka lat. Upli ka lenti. Upli ka kabu ifi. Baik. Haga jingim jingi kibriu. Haba ngi mat jingek. Ngi kendo jingek. Ngi syam jingek. Ngi singaw kum bangalakut lat.
Nyisngau kumba om dan lat syu. Haka dot breu, haka jingmut breu, haka mensim breu, nyisngau du jingkernet. Wat bu kum kata haka dot jongpi. Ublay jinglong bakrau. Pan on sa ai. Wat pishan. Pitit jingkang ngapli. Ngapli kalat epi, ngapli kalanti epi, ngapli ka kamu epi. Ngano me kun sweat utrai jisu. Utrai jisu kulari nga epi. Unom e kun sweat. Unom e rangli epi. Dalile. Kren we kintin. Kumbo Paul apostol kren. Syaki Filipi sau kala nang rekat ke bakat lai. Ngalak ban le iki baro. Ngalak ban le iki baro. Dekai ngalak ban le iki ne. Om de ka bor breu. Om de ka jingla ajomi. Om de ka taka jing start ke jomi ki breu. Om de ka jabing ke jomi. Henry. Da ka jing pensyat bor jong blai. Da ka jing kersyat bor ke jong blai. Da ka jing pensyat bor jong blai. Da ka jing kersyat bor ke jong blai. Da ka jing arap ke jong blai. Ngalaban le iki baro. Hallelujah. Ngalaban job iki jing kolong kami. Pilaban job iki jing. Pilaban job iki jing. Hainga sam jopi. Ki jinge api kendo iki khon jopi. Ki jinge api kendo manu lok jopi. Pilaban job iki ne baro. Deka jing pensyai bor jomlay. Deka jing kersyat bor ke jomlay. Deka taka jinge rap kan wan na oblay. Nang no kan wan ke jirap. Ke jirap kan wan no try batoy ke beneng mania kanau. Ke jirap kan wan no to try juga jingem jopi. Ubalak bani rap ifi. Ubalak bani rap inge. Ublay kay. You know it right? Hallelujah. Jisu angkum ne. Gospel jom Yohanes. Kat san kala nang rekat ke besar. Mengalong ding sawai. Mapi kita nahat. Utaw baya ini ngabat mengaha utaw se sok shibon. Nabaklem mengaha. Pimlak ban le. Ru. Ong u Jisu. Ong u try. Nabaklem mengaha. Pimla banle ruer. Ublay tip ika ka bor breu jongi. Ublay tip ika jingma jongi ki breu. Utip bangilong ki breu ki bonglong ruer. To kran shy. Klam manga. Pimla banle ruer. Klam ublay. Klam u Jisu. Klam mensimakot. Dalele. Kini ke jing api kendo, ini jing api mat, ini jing api syam, haga jing jong pi kolong kami. Kalam ublay ang pinam job iki. Pinam job iki. Ong ublay kalam manga pimlak ban le ruga. Hallelujah. Kini ke jing pi mat, kini ke jing pi kendo, kini ke jing pi syam, haga jing jong pi kolong kami. Nga ong ipi. Baik. Wat syangye haka bor jompi. Wat syangye haka jingla jompi. Wat syangye haka jing start jompi. Pinjab ikene syangye hau belai. Syangye jinga rap kawan nau belai. Ba pinjab ikene jinga. Ka jingem jompi. Ublai udon bor ula. Ban sandur, ban penwandur, ikalong ying, kalong sam ka jopi. Ban don kalong ying, kalong sam ka ban dap, dengan jing suk, dengan jing keman, dengan jingeh. Ublay ula, ban kata iki khon jopi. Ban penpai iki, syakalanti ka hok ka jing shisha. Ublay ula, ban penpai iki khon jopi. Syakaburam ka jungo. Ko mapi angna. Lada pisanya. Ublay ula. Dan penkeladu riulok jomfi. Ublay ula. Dan ketak. Ika dok no dok. Ladapi. Kelong kami. Ban berat hau belay. Daga berat halo jumu baro. Kijin kuslai jompi. Kijin jar ke jompi. Kijin susai jompi. Kijin jompi berat lon hau belay. Wan ra hau belay. Berat hau belay. Ublay. Wang.
Udai ma ukai utau ba sumare ka jingem jong fi. Udai ma ukai mo sharai fi. Wat ngau diao. Wat kuslai. Wat ngau se. How pi mat ke jingeh. Kolong kami. Wat ai jakar. Ika jing kuslai, ka jing ngau se, ka jing ngau diao, ka jingem jong pi. Kina kim de di ka jong belai. Hagan ka wai ngong fi. Baik ka jing krau jong belai. Baik ka jing krau ka jong trai belai jong ngajong pi. Baik ka jing la jong belai. Ubala bani rap ya fi. Hagan ka por. Ngan duai pi. Ngan pendam jing duai ta jong pi. Ngan kersyani pi ka jing duai. Kumba umun sim jong trai. Umun sim khoi jong belai. Umun sim jong belai. Upan ki ka do anot janga. Upan ki ka mun sim janga. Bangan yeng ka por. Ban duai pi. Ban pendam ka jing duai pi. Ban bu ka jing duai man ta jong pi. Kolong kami kiba mat jing kiba kendo jing kiba syam jing haka jing ka jong pi. Ngakan tui pi. Pediang ka jing duai. Pediang ka jing duai. Tui ni duai man ta jong pi. Kap ikmat jong pi. Pendam mila deo trai. Penrit ki do not jong pi. Penrit ki men sim jong pi. Syang ki kejat ki jong Jisu. Ini duai. Trai Jisu nga duai ablay be nga duai mata kini kilong kami. Me itu eki metip eki kotrai. Kabaki mat kabaki kendo ga GM jong ki tang ki jing bat ka jing ale kotrai Jisu. Ki jauh ki umat ablay be. Trai ki yam parabor ko Jisu be. Trai ki jauh ki umat ki yam parabor ko trai Jisu namar ke jing ka bagi kendo ko trai. Namar ke jing ka bagi mat ko Jisu be jaga. Try ke men snau snai la me ke try ke men isnai la me ke ko Jisu. Belai menam no ke menam rangli menam konsert ke ko try. Kene ka por wa mentaga duai mentaga jom ki ko try Jisu be. Try shim ka do no jo ke shim ka jingmot ke shim ablai ke men sim jo ke shim ka GM jo ke try ka shani ke try pan shai bor ke try ka shan bor ke try rap la me ka GM ka jo ki ko pa hapden jo ka jing perham ka me ka GM jo ki try. Hapden ko try Jisu bagai ka jing ka raham ka GM jong ki ko try. Ya rap iki ablai Israel la me ki ko try pan shai bor ka shan bor ki ko try Jisu blai jong ko pa be ika bagai nam kan jak ko try ka jing ka jing try pan swai ki try ka shan bor pan shai bor ka duai ablai ka bor blai ka jbe kan toy ka GM jong ki ka try ka Jisu ka jing rap ka jome ablai kan toy ka GM jong ki ko Jisu be. Try Jisu nga duai. Metip iki ablay jo nga me itu iki katrai. Hagan no jaka ka baki don katrai. Hang no ki don katrai Jisu be jo nga. Metip iki ablay be jo nga. Try rap iki kin job iki jing Try rap iki ablay be jo nga ko Jisu. Kin job iki jing kin long kita kin nam job ai be kin long kita kin long kami ki ba job iki jing ko try Jisu. Blay rap iki. Belai isnai ke. Belai sios alam Jisu ke. Try ka beram nga Aisha me Jisu. Ki jingo baro nga Aisha me ablay. Nameng e pan kini baro. Kerteng Jisu. Amen. Amen. Yaro itry. Kolong kami. Gila pendam a jing duai. Gila bu a jing duai. Nagabanta ka jong pi. Ngay kini ka way. Utrai ulong bakloy ubabahas bon ban yarap ega GM jongpi ban kersyani ka GM jongpi ban pensyat bor ka GM ka jongpi IT bat syangi outrai ublen kerkoi pi ngin second do anda umen sim jong trai un wanra kimat jing duai lene wanra agi kubor nganang yok ban wan shepi ban pensnyaw kubor jong trai lene ban duai pi kat ba umun sim ko yung yalam kat ba umun sim jong bla yalam kum ta nga yok ban wan shapi namata ka buram ga jong try amen amen